Hallelujah. Kira yuk try. Pisnyau jinjar. Pisnyau kuslai. Pisnyau si. Haka jing em ka jong pi. Ka jing em jong pi ka don haka jing bam hon. Bat haka jing bam suk. Ka badan haka jing elek. Haki por baro. Kene ka benta ka bangi wan roa. Ban sam. Hapadeng jong pi. Nga ai ku blai i pi baro ki para bangit bangit. Bat ki basngap ku basyak skor. Haka kerteng ka batiang bat ka em ka badan bor jong try jingi. Bau long u Jesus Christ. Pimat ike jinja. Pidon ke jinja. Pidon ka jingem ka bamsuk bamhon. Tikine baro wat sngau pala. Bat wat sngau lingo ikene. Ka ketin ka jomblai ka ong kumno yingi. Bau Jisu kren yingi kumno. Tu ye puli lang bat ngahani ka puan. Gospel jong Matius. Arpo saulunang dekat ke bapra. Ikin tin ki ong kumne. Henry kine baro. Kilong tang ke jing sedang. Ki jinjenja. Henry kini baro kilong tang ka jing sedang jang ke jinjar. Tang ka jing sedang jang ke jinjar. Kini ki jinjar ke opi mat ka jing em jang pi. Kini ki jinjar ke opi kendu ka jing em jang pi. Kini ki jinjar ke badan ka jing em ka jang pi. Ye ka pi don ka jing ala. Hang ne ong Jisu kini ka day bat kilong tang ka jing sedang jang ke jinjar. Tang ka jing sedang tang ka jing sedang jang ke jinjar. Jisu kumno ong ki senran ke jeng men ba ki senran jeng Jisu ki wan ki keli u ko kenran kumno ka dak jeng ke jingwan ke jong me bat kumno kalong kata ka bakut bat ka bawai no ka pertrai u Jisu ong kita sumar ba unong no nom yo ban syukur pi mar hakata ka sengi shibun kin wan ka teng jenga da ka baki ong mengalong ukres kin syukur ki ba shibun ya kum kita ong Jisu wat ngai bat wat pediang ya ba kum kita u Jisu ong kum ne kum jo Wang kata ke sini syua ba unwan. Lani kata ke syua banjia ke jingrong nok ke jengko. Kan long kum ki sini jong nawa. Ki bru kim singo bang kim singo tunat ban singap e ka katin ki jong belai. Kim trang kim sliang syu e ka ya belai. Bat ki trang ki sliang. Tang ya ka spa ka nam ka burom. Ka nam ka burom unawa u yalap kim pediang ke jingyalap jong nawa. Kan jia kum kata syua banwan utrai. Ublai ong pinio sniau ka thma. Ki thma ki don ka jingyalap. Pinyo i ka hima bat ka hima ka jet bener bat ka jet bener ka don ka jingelek ka jing i kibabun kan man kriat ka pok kan man bun ka pok ka roy ka jing i kan man kriat kan jia kata ka sini on la jia kum kata mut kata ka jiwan ka jong belai kepala hajan ka jingrong no ka jong belai kepala hajan u Jisu ong ba syua ka ban jia ka Jisu ruang on yelap ka gospel haki benreu bat ka pertoy baro te ka bakot kan jia kebekutkan dia. Dia pitip ni. Syua utrai nuan. Syua kan jingrong nok kan dia. Syua bakan dia kan kapor kan kisni ke jingrong nok bat kata ke jiwan ba arsin jom belai. Ke mensim jinja, ke mensim kuslai, ke mensim penkurmar jingmut ikibreu. Ke mi na ka dujak bat hertmai ikibreu. Hertmai ikibreu. Bat ka jingem ka jong pi ku menenga ong. Pidon ha ka jinja. Pisnyo jinjar menta ka yin ka sam ka jongpi. Pisnyo jinjar menta ki kun ki kti ki jongpi. Na bakim ko ngo ye pi. Pisnyo jinjar menta ki kun ki jongpi. Ki kun jongpi ki kun ksiu ki jongpi. Pisnyo jinjar menta persa kurim jongpi. Pisnyo jinjar menta ulok ke jongpi. Kine baro hari tangga jing sedang jong ka tege jinjar kebadan ha ka jing em jongpi. Ikai ke bangaku ban ong pi kan mau kene ka wei kalong. Haba pidon ha ka jinjar. Hau pidon na ka jingala ken mau kene ka wai jan hau belai bat kham jan hau belai bat kini jinjar ke jongpi kini ke jingala ka jingem ka jongpi tang ublai ubala ban yarap ya fi tang ublai ubala ban la isnai ha ka jingem ka jongpi para banget be kene ka wai kalong Jisu ong ini ban nim dei ban kuslai ban nim dei ban jinjar ni ban nim dei ban snusi tang kene ka wai ha ban yo ila pendat kini ke ai baro kawai ke bangin ongkom ke bangin amen try mela pendat iki baro setang ba pin klan yela di ban syakriu Jisu pen klan yela di ban long di breu ke ba dak reng yeng ukres ai bangin long di breu ke ba dak reng yeng haka jinge ngin long ki breu ke ban pen snyo ba ayo belai ha bangin ila pendat iki baro ngakan tu pi ngin long bla ready ban syam ba try but Jesus Christ unang penim jenga jopi
unwan shawi pi unwan shawi ni ye ka bangin let lang lembat utrai syeke hima ga jong ngine don lembat u bar ngine syong lembat u ngine le kemen lembat utrai haka hima ga jong ublay ban kar khoi pi on kar khoi ngi bar lang namanta ka boram jong amen